Haga jing lekai MLS haprenga Cincinnati Persia ayaga kenhun lekai jong Giroud ka Los Angeles Football Club. Haba pai syakane jing lekai ka Los Angeles FC kala khor ga nam job hadin magalala ban pelem ya ka Cincinnati da ar la kawai. Pada haga ne jing lekai u Giroud ulayo kawai ka asis. Haga jing lekai League 1 haprenga Starbucks Persia ka Marseille. Haga ne jing lekai ka Starbucks kala khor ga nam job hadin magalala ban pelem ya ka Marseille da shigol lanon. Haga jing lekai Serie A haprenga kenhun Paul Dybala ka Roma Persia ka Venezia. Haga ne jing lekai ka Roma kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelem ka Venezia da ar la kawai. Haga jing lekai Indian Super League haprenga North East United Persia ka Kerala Blaster. Haga ne jing lekai baro art league kenhun ki khai da marshi gol. Baling bang ne jing khai baro art league kenhun ki khor marshi point naga ne jing lekai. Haga jing lekai La Liga haprenga Atletico Madrid Persia ka Real Madrid. Haba pai syakane ka jing lekai haga kela step ka jing lekai ka long maria khai haga ba baro art league kenhun ki klemla ban khijar. Badai haga kela min kata haga minit ka ban riu peu sau ka Real Madrid kalayo ban tap ya ka gol ka baningkong haga ne ka jing lekai lengbau Milito. Badai haga bola yarapan pu da Vinicius Junior. Henry Hashwa ban kot ka jing lekai kata haga minit ka bakhandai peu plus san ka Atletico Madrid kalayo ban tap ya ka gol penya khai lengbau Angel Correa. Badai le magre ka gol la penlong ya baro artli kenhun banya khai da marshi gol. Bad ka Real Madrid ka du ya kilai point haga last minute. Haga jing lekai Premier League haprenga Ipswich Town Persia ya ka kenhun ya lekai Imi Martinez ka Aston Villa. Haga ne jing lekai baro artli kenhun ki gol hadu bukot ka jing lekai. Agawai par ka jing lekai Premier League haprenga Manchester United Persia ka Tottenham. Haba pai syakane ka jing lekai ka Manchester United kalamat ika namrem jaburom halaying hadin bagala syak penlim suk hakmat ka Tottenham hadu laila not. Ïaki ni gilai gol jong ka Tottenham layo ban tap nengkong Dow Johnson haga minit ka balai ukulu Sevski layo ban tap ya ka gol ka ba ar haga minit ka ba sau pnyau bad u Dominic Solenske layo ban tap ya ka gol ka balai haga minit ka ba nyau peu nyau. Barhaga ne jing lekai Bruno Fernandes ulayo pedang ya ka red card tang haga minit ka ba sau peu ar.